bnia ngini pe chui kimat kongsan Belaj umentri rangba ke jela ukon rat ke sangma ya ke bhak pisa ke basau pokulor tingka ke bami na udoyong sha KHASI Sedang ke sorkar ya ke projek pentamai ya ki telong di jongka umyo bat ganol Lapli ya ke 6th Meghalaya Games pai khmat ke sorkar syaki samla bat ki jingyele akai ong umentri rangba ke jela ukon rat ke sangma Hakasin ningkong la thau ka KHADC ya ka Public Accounts Committee ban board ya ki jing ai jingmut ka CAG Bat nang klaim ka Congress da ka jing pinyasok ki dukhat ka seng NPP, UDP, TMC hashwa ka election MDC. Ki khubar ki babinya Umentri rangba ke jela ukon rat ke sangma ula pelat ya kapisa ke basau pokulor tingka kum ke bha ke bami na udoyong syaka Giant Hills Autonomous District Council lani KHADC hinin kesngi ya kan ikamang pisa la IT sya Chief Executive Member ke KHADC u ba thombor shiwat haba penpau ya ka jingsongo ya umentri rangba ke jela u ba shiwat ulaong bakani kapisa kan ailat ya ka council bansiu ya ka tulop jongki nong trai ka bala sateng la khatar bnai nadu ulber arja ar pusau marking the 53rd anniversary of our statehood. I'm happy that government of Meghalaya has sanctioned rupees 40 crores as an advance payment of share of royalty on the major mine minerals to the Beti Hills Autonomous District Council. I'm sure that these funds will help you to clear some of the backlog in terms of salaries and other expenditures. I would like to, at this moment, hand over this sanction letter to our respective CEM. Kasorkar jela kala sedang ya ke projek pentamai ya ki telong jangka umyo bat ganol kanang ban penduna ya ki jingkerdu hasilong bat hatura. Haba pentip ya kani umentri katanat PHE Marcus Marak ulaong baki don ki benta baper jong kani ka projek bat ki tanat pentrai kam kidang thau ya ki jing pensong thu ka badon kam ha ki shnong ki badon saudong jong ki niki artli ki telong ya kani ka projek la pentrai ha ka jinglut ka bapalat laispa kelor tingka. This KFW actually is to rejuvenate the sources of Umyo River and also Ganol River. Umyo River supplies water to the Shillong city and then Ganol River supplies drinking water to entire Tura town. So therefore the government has taken up this project of rejuvenation of all the sources in the upstream of Ganol River and Umyo River. So the project has already started. The project is being implemented by MBMA. I did a review meeting very recently with them. I found it's a very good thing. There are many components of the work. They have started first, second components, which is sensitization programs in the villages. Umentri rangba ke jela ukon rat ke sangma ula ai jingkren ha ka stadium ka badan palat khatsan hajar ngot ki pajba hinin ke sngi ha ka jingple ya ka 6th Meghalaya Games aja apusan hawa ya jer multi sports complex stadium ka bahajowai ha ka jingkren jong shakinong yele kai usangma ulaong ki kam yele kai kimdai tangban yo ya ki takma ki khamdai shaphang ka jingte ya ka jinglong bar ka jingpenroi ya ka jinglong renti ula pentip baka sorkar ka bu hakmat ya ki samla bat ka jingpenlong ya ka ni ka lempung kanyarap ban kintiu bat ban pendon kam ya ki sap ki jongki ha ka ni ka sngi lawan bani shimbenta daki menteri sorkar bat kiwe ki riu rangba kunthop ya unong kit ktien sim sha India na ka embassy jongka Uzbekistan palat lai hajar sanspa ngot kinong yele akai na ki ar phukhandai tali ki jat jingele akai ki lai shimbenta ha ki ar phulai tali ki jaka ha West Giant Hills kunthop ya ar tali ki jingele akai ha Shillong bat halat kor
and participating in such games is about discipline, is about hard work, it's about accepting defeat, learning from that defeat, and improving your skills. It is about building character. It is about bringing our athletes to different parts of the state. I'm sure there are many of you who must have visited Jowai for the first time, visited Jette Hills for the first time, and I'm sure there were many of you who had visited Turai last year for the first time. For the International Supporter Cup. She has represented Meghalaya for the International Supporter Cup. And yes, other countries are meeting the athletes. Thank you. Arung. We have a group picture of Honorable Chief Minister, Deputy Chief Ministers, and request the media. Unong ilam kaliang persya jong ka KHASI Hills Autonomous District Council lani ka KHADC uba Tito Starwell Khan ula ong bahadin ka jing ai jingmut jong controller but auditor general lani UCAG lathau ya ka Public Accounts Committee lani ka PAC hakasien ka baningkong hapo ka council na ka benta ban bishar bnia ya ka kaipot audit uba Khan ubadeiru chairman jong ka PAC ula ong ba ka committee kala ai jingmut ya ki kam ki beton kam ban le kunthop ya ka jingdon kam bandon ya ka committee ban penbet ya ka rukom thung kam ha ka council kong balabatai ha ki kundon trai kam ka jingelang juga PSC mentasi kalau ba adien ba ka house kala constitute ya ka PSC but naku aro ban ong iti bagani ka sin ka beningko apo district council bangidon ya ka PSC hoi kamdon ha ka edi rules re pada ka office jong chairman dan ka syuki jong chairman bat ka jimenjur ka house la ban constitute ya ka PSC kajing form ya ka PSC kalau ba hadin ka observation na kaliang jong Comptroller and Auditor General of India. Nabi day bapa audit report kaba kut like way march ajar but like way march ajar kakanda. Kani ka audit report kambut kadai yaki kam iba kut jong ajar kakra ajar kakanda. Kaseng Congress hajirang kalanang klain lingba ka jingwan penyaso kinongelam bat kidukhat ka Trinamool Congress ka United Democratic Party haswaban sedang ka election MDC kinong kershan jong uba Victor Rani ubadang bat kumu MDC ka jirang ubadang sian ulami no na kaseng NPP na ka benta banyashim benta na kaseng Congress ha kani ka election uladon lang ha kani ka jingelang jong kaseng Congress kabalalong hapatar khma haba pediang smobha ya kita ki bala penyaso kinong elam kaseng Congress kila penpau bakani kalong kum ka jingpen klan ya kaseng ha kani ka election MDC ha ka jingkren jong u MDC u ba Victor Rani ulakan tho ya kaseng NPP daka bakenno bakala shule donbor You just know hapo kajirang constituency bau sitting MLA unyale patu sitting MDC pat kan ong EP pat ba be jong kajirang constituency kajing sincere NPP ka kajing sincere don board pon bagis no kimat je kani kajing bagi jiu ong yang aru babu kalong sisa kaba ba lalu ba piwan ram ya kani ka parti NPP ni hap rat din khong benta ka kabuk sian ni bau MLA hi unyale ya ka election MDC. Kinong lambat kidukhat ka Umroy Constituency Progressive Forum lani ka UCPF balaya lamda u President Jongka uba Pinskem Sotun kilalet yaso siya kaseng Congress ha ka jingelang ka balalong hinin kasngi Hamadan Football Umroy ka Bahari Boy District kani ka sinjam kalong banai ka jingkersyani ukurtong kaseng Congress uba Mickey Douglas Im uba yakun ya ka election MDC banwan na Umroy Constituency ha katay kasni layo ya kajingishim benta da kinong yalam bapaw khamat pakuntop ya uba PNCM Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee lani MPCC na luar kiwepan Election MDC arjara pusan ketika election pensiunnya kami bersuara jet madai mata haba syongshit election pensiunnya haba ngakarana ketika jingelang dan persangkat pala ban address tanya ki phang bat ki agenda ibaidai bat kenika samai kabamenta kenika kami ke election banjit MLA syam Meghalaya Legislative Assembly kenika kami ke election banjit MP Lok Sabha kenika election jit MDC sya KHADC kani ke jammet kalong ke por ke koridor kalong ru ke por ke ba phintip pajba
ya ke baro hakawidai bat kani ga UCPF ko jongi ka jimi jong kani ka UCPF hangne pomroi constituency along hadin mengle sharemno hak election arajaro pulai naga parti TMC kum ka jing tel song ngi ka kunhun ni thau ye kani ka kunhun ka batmai wat ladang sharem re him kwa o ka jing dai kan tukut him kwa bakata ka jing trei po constituency kani sakmano halaga jong ka jing berkhat Kumba arspa san potli ki long ying ha kashnong krang kabahap hapo ka so yong constituency East KHASI Hills kila hap ban shongdum na marka jingdu boarding lapalat arte yo menta uba ar maulong ubalong urang ba shnong jong ka krang nong room kabade ka wei na ki jaka bala sha akta ha ka jinglip boarding ulayat hu bakidak jong ka jinglip ka boarding kila sedang nadu ka shpoterik menta ubnai bat ha ka sngi ka babut shiteng na ki long ying jong ka te kashnong kilangan ha ka jingdum na ka daw ka sniu transformer kat kum ka jing ong urang ba shnong la ong ba la dap ai ka jing ujor sha so yong subdivisional jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited henry kila ong ba am shimlale AA banweng ya ka te ka jing kisuduk kitar kabang ngimtip kaduk syapok ni kaduk kumno ya kata ngimtip kasuduk kensan bec sebak kajingduk jong ni transformer kabang nilayo jingtip na kaliang kinong song ti kadai nadu ka shipho terik la sedang penpau sekinar na kabenta ban rit kalai ti hakat we terik ka ais ndon tedam rengkat kan kaduk sendan habide pun bentat naka leng junga ngaskum kumwei ni kinong song mo ko por man yepek lang nam tak imlang salang ka baha kamiat jo kinong song berkhaj mar ko ko por nam tak jing singan jong ki khon ki ti ki jingri ki jingdop ka nambu kanu kanu ka jingma ka jingmat sound ta jong ki tengah ba ka fencing kalong ka badan kam hadu kata habagilawan te ek transformer na ka tak jing singan jong ki khon ki ti ki ba ki belong kinong song ki be ki jongi Ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People lani FKJGP Southwest KHASI Hills District hinin kasngi kalalait banjurip ya kamau kerwat Civil Hospital bat layat hu bakilalap shibun ki jingduna ha ketika jaka sumar kabade tang maka kabahe ha ketika district kaseng kalayoi bakani ka jaka sumar kadang duna ha ka jingdon ya kitiar bakongsan kum ka machine CT scan bat ultrasound kaladawa na ka sarkar jila ban pinbiang ya kamau kerwat Civil Hospital na kabenta ka jing mentoy jong kinong song snong kini ki doktor ki ba de ki doktor spesialis ki babun ki haban pej haji ni raru nomor ba ngimpat don haduk menta ti jing duna kan staf kuartaru ki staf kuartar ki don naduk mensua por badang de tang ka CHC hari mentala pen kiu kerdan haga sibil hospital henry ki staf kuartar pedi kidang nek kaju ka penjenjar bah ya ki staf hapo jeng hospital ka jongi kalong ba 4 don ki staf kuartar ki hapsa syabah ban ngi kuaru ban dawaru ya kaniga MCW ban dono la kajong ki khna ki kenthei ban ki khna ki khunlung khnang ba kaniarap ini hospital kajongi ban haduk mentaru ultrasound idon tanggawi ka machine tilada don arngut laingun kan penjenjar ya hospital tingi don kam laknono arteli laitli ki machine kabya de beka ultrasound Haba pendep ya kashpos nem jongka Beti Bachao Beti Parao movement u menteri rangba adu keri Narendra Modi ula ong bakani ka jing yakhi kala kala long ka jing thumu ka bapen kala dur ka bapen ki daki pat ba bat ka bala kring ya ka jing shim benta na ki prio hakkel leng ki benta haba yasnok tilang ha kani ka jing rakhe nalyang ka bor Senshar district jongka East KHASI Hills kala penlong ya ka program ha Meghalaya Rongali Bihu auditorium hanong ba Shillong hine kasngi ha ka balai donlang ki menteri ka kwat ka kya ka kong amprin lingdo ha ka jingkran jongka ka kong lingdo kala banjur ya ka jingdon kam ban pin smooth hu lingba ka jinghikai ya ka dor ba ka akor ya ka jingmut jongka jinglong maringkat kumjo ru na kalyang ka bor Senshar ka ribhoy kala penlong ya ka program ban rakhe ya ka ni ka jingjob ha Sajer community hall ha kani kasngi la don lang UMLA kanong po uba mineral bonds im bala samru ya ki khusnam shakilong kme ki blalong kinong muna ki ba ai minsiam ya ki wei bat ki bala wan banwan ra ya ki buram ya ka district ha ki kam repair
Hakabaya Day bat ka jingraki ya ka Republic Day arhaja apusan an play ka yeng ulat na ka benta ki pajba haka apusan terik ukala lingkot nadu ka por shibaje hadu san baje no phaisngi bat haka arpun riu terik nadu ka lai baje hadu pra baje janmet la pentip ya kani da joint secretary sha ulat ka jilla Menta ngini pe ya ka jinglong jingman ka sun beneng hatura ka jing kriat kalong kat san degree Celsius par ka jing shit kalong lai po ar degree Celsius ka jing siam ka hau menta ka singi kalong ar po ar na ka shispa menta pan ini pai shishlong ka jing kriat kalong kandai degree Celsius par ka jing shit kalong ar po degree Celsius ka jing siam ka hau kalong san po na ka shispa bar hajo waipan ka jing kriat kalong 10 degree Celsius bar ka jing shit kalong ar po degree Celsius ka jing siam ka hau kalong san po ar na ka shispa ka jinglong jingman ka sun beneng hatura shilong bat jowai ka pen I ba ka sun beneng kan rekyang hagi babun ki jaka shaban poi shaka bakut jong ka thup khobor ni ne pe byang sai sin yakimat bakong san Pelaj Menteri Rang Bak Kejela Konrad ke Sangma ya ka bhak pisa ka pasal popular tingka ka bami na doyong sha KHASI Sedang ka sarkar yak projek pentamai yak telong umdi jongka umyo pat kanot. Lapli yak 6th Meghalaya Games pai kmat ka sarkar shaki samla bar ki jingya lek kai ong Menteri Rang Bak Kejela Konrad ke Sangma. Hakasin Ningkong latau ke KHADC ya ka Public Accounts Committee pan board ya ki jing ai jing mud ka CAG. But nang khlai ka Congress da ka jing penya so ki dekot ka sang NPP UDP TMC hashwa ka election MDC. Parlok atung ila poi shaka bakut jong ka thup ko ba jingi menta ka janmet haduk menai syam yang be phila shai ka singi khublei phi parok soared from 29 billion US dollar in 2013-14 to an impressive 68.7 billion US dollar in 2023-24, achieving a nominal compound annual growth